Yero try kuki para banget but ki dia viewers but kat bangan ang kiban duai mana mestap dang step ngap uble ulapan pau ya kani bang ade man keren kada shon shisha but ngaju yo bun sin no Ezekiel lai pulai ka keren chapang waktu nong up nong up jingkang ni la bonong le nong up bopek perman ya ka tugas nong pinapet bat ublei upha yaitu unong put turai ni la bonong unong put turai Ezekiel ba Ezekiel long unong put turai ba udai ban habai i yung nong shun ba wan udai ban keren udai ban maham begitu ki beriu di manham begitu ki balik pop orang lada dan manu balik pop lada maklam maham syapang ka pop jung balada tu beriu uyap aga tu ka pop ba maklam maham ublei undawa na utu nong itul pa na tu nong turai ya kasnam jung unamat uklam maham rei lada ula maham ula na maham ong pet mela li pop pe mahap kala ka bomut pet mahap pai shublei dia lada utu ubala yo sngo ya to ktin trek ban phai ban kala ka mot lada uyap bat uklam kala ka mot utu nang put turai ula lai lut pite yang ngaru da ka jinga e jong bleu ai ka ni ka YouTube channel bat am tang na ka ni ka YouTube rei ngile ru ya offline ya offline ministry ni ka takrajing ya lap ya ktin jong blei Syabar ni ka YouTube tu. Teka ni ka YouTube di ka weibo bleu ai bat ul ai nga bun sinu Ezekiel wang medai ban keren bet ka jing sisa. Para banget nga hapan keren ni ka jing sisa ni ngat sai thu ka mangan keren menta. Ada ngam keren ni ka jing sisa nga syapting yo blei. Bahaka sungi ka jing bisar ul ai nga kani ka YouTube am bangan syukran penut por man keren pen bijai ka por rei man keren bet ya ka jing sisa. Aktin jong ublei pan ngam dei ban syapting ki briu ringan dei ban syapting ya ublei obala ban penjat yang amat bat men sim hadu jap ban ya ka syapting ki briu bala ban penjat tai kan ka mat jonga daga jingkran menta ka title ka bangan ai kan ka jingkran kalong sibun ba ha nak yeng mani menta hang ni ha jilla me khalia kim ju kran shu ya ka jing sisa ya kata ka ublei pak ban kran ya sibun ba naki briu ki bayang naki pulpit haki yang mani keren beda ka jingsha kim ju tre shu ban keren ya ka jingsha ban ngong pi kala dai kapor ba pi ki bayang naka pulpit pi ki pastor lani ki babat ya kanu ki bandai ki pastor ki padar ki babat ikin niam ki kom ki ba dai rang ba balang ki temen basan ne ki kat ki badai mo ne haki ngam keran tang haki ne ki pastor haki baiki kenhun karismatik ne ki fellowship ne kat ki badai ngong fi kani kalong salan sar mendai tang ne ki ngam jit ya kanu ko yu ma pila man long na kanu kenhun niam ma pidi ban keren no ya ka jing sisa pe bleu la pha ka ne pidi ban keren no ya ka jing sisa jong ka tin jong bleu ya ka gospel ka ba sisa om syu ban entertain ya ki briu na ka pulpit bat pila ban lingo ya ka ka ba ngade ban keren nang ni ti shwa bangan ngan keren ya tang ka ban pentip ya pi bangi dan ka yeng jing dua ya hajalan snulin ngi penle ya ka jing plapop ni penle ya kan ka jingpen be kini ki men sim bamman pen duai ki bapang bat khanang ba pinyo la lut bre ka jing plapop na pinyo la lut na ki tu ki pop ki batte marau ki khtin jong blei ka hikai gospel markas pen lek bani kong khat basan karen chapang ka jing plapop ki kam ki apostol nang ba khat khandai karen chapang tu ka jing plapop Jacob ru pindah pulin adu ka jutang ka barem kanang bagi briu kin lat lut na ki pop jongki tong ini asdang no ka kata ka gospel balai pikam kran shu ka jingsha ngin ya pat chong ni ka kata ka gospel pina ka naka gospel umat hayas ka ongom ni
gospel Marcos kalau nong kabaning kong ka keren komunikong kabasdang ka gospel u Jesus Christ ukun ublay kai ka gospel kadai u Jesus Christ ukun jong ublay bat ule ayu tau Jesus Christ ini pet na gospel Matius kalau nong kabaning kong atkhot ka ba arpuai pet ini pet khot ka ba arpuai ka ong no kong kan kharu yau khun men khatru ya ka kerteng jong u jisu naba un pen im ya laki briu naki pop jong ki ka gospel dei u jisu Christ ule u jisu Christ ka pertaiwan wan ban pen im ya ki pop ya ki laki briu naki pop jong ki ka ni kan ka gospel ka babun sin kim ju kham kran shu naki pulpit kata kaya jing pelat marau lani kaya jing pendiem ya ki briu jong ublay na ki pop bila ai ya ka pulpit la ai gi yin mani bapin keren ya kani amri tang ban keren baki briu kin la lu cha na ka pop habang iong uji sukres ru haga gospel Marcos hamar sedang nong bani kong khat bakat san buang kumno uda ong ru la pendap ya kaya bat ka himau belai kelajan tofin kela ka bomot bat tungat ru ya ka gospel pi ka dan kam ban yalap nang na pulpit ban yalap ya ka gospel ka kata ka gospel kalong ba pin kela ka bomot pin paino na ki pop ba pin ongat tibeling ong bom keren shu ni pulpit namaran ya tu ne ba bun ki balet jingesang man la ka sngi utrai kalak ban long haki kun hun ba per kun hun yang ba per rong pi kai ki kun hun yang ba per ki bun ki balet jasang ki syate marau hakapop tong ni keren bisa wat utu ubah keren nak pulpit ru u syate marau hakapop pi hab ong ya kapop hab ong kala ka bomot ndai ban syong tu kala ka bomot no kham keren spesifik ya ki pop pi dan kam ban keren spesifik ya K-pop mod K-pop yung ide ban keren ban kala ka mod tu ba keren na pulpit ru yel diu di ban lut ni K-pop kan ai nu kusai pim chua balai nga keren ya kani manga ngalet jingseng menchua menta tengah rang ba mo menchua ku mu kena asam la ngalet jingseng bat K-pop oleh itu pingadan ka jing syate marau menchua ha K-pop nak takadaw kan ka pop kapan kiai ka pop ka pendrem nga jumlin mensyang no habalet jingisang nga syate marau ha jingko abrai nga syate marau ban pet gitu ki film jaklia kata bat kalet jingisang sandi nakawai ka sandi bat kasim Sunday school na lebih bat ngam dan syu ka jingsuk nawar balai nga sunguk tu bangale arsap ya ka kam jong blai bat ka bakat du nga i senan bat Sunday school ini tu ipinga i senan marngas tu ba ngam kamde nga bangan hikai ya tin jong blai bat kata ka pop ka bari kala dan haidu khadu nga pep nga ja senan na jing sang hendriu senam jilat jing sang syu namar blai kaban kia pat pop judan ngam mila ban plang no maya kesat kan ya di tang ha imei bang ayo ban plau di kita berokhat imei jong ai di brio berduai ba shapting blai ngam ban balat kata gi berokhat bagabu igi tik jing tang pop jing tik jing pang pop isi brio nga bitar brio apet si kita gi iute nga asutu terangan sayap ni nga long arsap asim kutin te sibun ba ki bahagi yang mani nga ta kibat ya kan ka bible bat kidan bat kita ki pop te marau joki nak kata kadau kimnut syuk ban keren ka jing sisa syukran tang bala ai ban keren subjek tin le yu brim lat na pop keren bat ni keren subjek ladam lat na ka pop mot don nga keren ni fi ka jing sisa bang iet nang ni wat ong bang bitar wat ong bang keren dam wat ong bang khwai pung wat ong bang ayu ngamde kata ngamde nga keren ya ka jing sisa namar ba pinpet uji sukres jukran buuri misyakat bau dang dan haka pertai ukuran wong humno pet ingin ya pet na gospel Marcos nang banyo arpuai wong naba na syapo naka donut kibri kimi no ki jingmut bamman pet
kiba kelim, kiba yakai kan thai, kiba penyap, kiba tu, kiba kurup, kiba pensniu, kaba arsap, kaba nuti, kaba khwan lalat, kaba khami sniu, kaba kran ban, kaba sngau krau, bat kaba lebit kini ki ai barok ki bamman ki mino na syapo ki pentinget ya ubriu. Pen nang tu syu apostol Paul bleu ngasakran ni syau apostol Paul wang kumno. Siti kaman kong sigi nong koren nong kaban riu. Kaum num tu. Kal nong ban riu khat ba khandai pet kaong kum ni kaong siti sigi nong koren kaban kong si nong koren nong ban riu khat ba khandai tar kaong ni phim tip ya ki bam hok kin am yo ya ka himau blai pen ti wat sha ba an syukur no ya pi ki ba yakai kan thai lam ni ki ba yamani blai thala lam ni ki ba kelim lam ni ki ba ranglong kan thai lam ni ki ba ya le sangsi para senrang lam ni ki ba tu lam ni ki ba ikwa lalat lam ni ki ba buat lam ni ki ba keren ban lam ni ki ba kwantam kin am yo kan ya himau blai ba danna pi ki ba julong kum kita handai la sat ya pi handai la pen khut ya pi handai la pen kesan ya pi ha ka kerteng Jesus Christ uba utrai ba da umen siam blai jongi pi hoi ngam keren ni ba kibriu ki la janai handai ubriu bala yo mat sisayo Jesus Christ dai unum long umrau jong kapap ulang no umrau jong ka hak tin jong blai tin rei babun ki khna samla babun wat kirang ba let jing sang man la khasan di ong phim lak lut ni pop kan ni jing sha kum wei nakiba utrai ula pelat sisa nakita ki jing blin ki basni macha aingu yu blai ba mentapat blai ula pelat nakita ki jing pet film jaklia nakita ki jing kwa brai nakita ki ai paro jong kan pertai blai ula sai sisa ngabong bangala janai man ka singi hap kala ka mumut man singi hap let chu blai man singi hap pen khut ka do nut man singi hap kelan hang ni tai hap yang reng aklan ya ka jing sha te mra lebun ki bam keran pi syukran subjek ni syukran komdan jing mot ketu na pi la dau brium palak lut nak pop pet abaya bam jing khawai turai bam jing khawai turai pi ai jing khawai turai lemu wat tu ba dang sha te adik hau sikrat dang adik hau kwai hau duma dang syong kelim dang ya syong aurea dang tade dang dia dan kijing ma pihun kijing ele arsap kijing ele ayu pi ai bat pim keran ka jing syapiong kala ka bumut haba ong na kipop kalong specific kipop u pol address bit specific wang kabaya kai kan thai kabaya mani blai thala lam ni ka baklim lam ni ka barang long kan thai lam ni ki bayale sangsi para ulong specific kipop umong repop in general udam ayu wat pinapet ha gospel markos lu kal nong ka baning kong khat kabasan wong uni wai uni yo anis man baptis kidaya plapop bat yo anis lapan baptis ki hari klau bo yalap ya ka jing pen baptis ka jing kala ka bomot ya ka don map ki pop hang tate ki ba nakari bat yalap ya kata ka jing kala ka bomot man map ni ki pop hang tate ki ba nakari judia ba ki Jerusalem barok kilalat ya u balapen baptis ya ki da u ha ka wa Jordan ki da ya plano ya ki pop jong ki pan kiok ban pla pi ki pop kiok ban lat lut nong tabun ki briu ki buri ki pop pin puli nak city jokap ru san khan riu ang to ya pla para banget hi ya kita ki pop jong pi baka jing duai bahak kala simbun pi jupen le ne mendai ba ban su pla pop tu pla le biang kaju ka tu ti ka dei tang karukam kan tu su pla pop tu ngala le kata dawan mendan jing lat lut ni awang pla pop pla sendan pen kediak sendan bat penduai tu briu badan ka bor ka ikhtiar tu bahak dak hak jong ublai unum le syuk sendan ya kaju lada upet film jaklia le si upet film aurea upet film jaklia po bat wan saying maniu struggle bet nak kawai hanai ndal ale kan ka jing plapop orang pi menda penduai tu unum pet syuk sendan bat nak ta dan kamban pen baptis yu ya ko ban pen baptis ban saknar itu beri teman ban
nang tada ban penjat na itu kan mat jong kapap ka city nong room sa pulim dai bang keran aldi nang ta unyo la lut kadang-kadang orang haki yang manim dan bakaran syu wan ji seng ka along tangkum ka entertainment ku brium la lut ni hip-hop boleh ngong ikani na warba haki prayer center haki phone bagi bri phone ngam la syu ban ayu ki bri gi phone daki pau ngot gi phone wat ong bang khwai pung wat ong bang tu lang berat ngam tu lang berat ni ngam la syu hiru ban syarai kita gilang berat kila abun pala takadau ban kampen suk yang ni an keren dah kata ban kampen suk yang aru bakran ni ani rajing sisa bak hamduna ki bri pun so ba penle haki yeng mani jempi yalap na rajing sisa yalap yang ani rajing sisa lagi pulpit da yalap spesifik ya kapop lada kadi kapop area keren dan la kadi kapop klim keren dan keren bet na piwa na pulpit kat jingbun ki bri keren bet nang tu pi keren kelada dan kinu ong bet ki bri banang syak tek merau ha kapet film je khlia ka aurea ha klim ha bobuat ha ba syak tek merau ha ka jing adik ya ukwai ya duma nang tade ya u secret keren bet nang tu na pulpit ong la pidan wan ngin pin pelapop ngin pen be iki mensim baman pindali am tak dai kan khut ngan ong pi kan khut ka ayu ka kiyeng kentang jong blai kan khut nere man tau blai dan syu la mi na kiyeng mani namar blai kumnu man la kasandin syong nya bam ji khoi trai ba pop ka jing khawai trai ka dai ka ba khut ka ba kentang ong ka bau Jesus Kristus la syayap ha ka ding phana kadan ka bor ha kasnam piar wai dan ka bor ba trai fala ha kasnam kun lang brot ladang irwai kata dai ka dan sisa ka bor to wat syurwai syu tang ban syurai dap yun re ka dai ban dan sisa ka ni ka bor namar ngala experience ngakran yal di kum machau bal adik nanong adik tinggal adik dem syuan re ka ni ka snam jong Jesus ka dan bor sisa pi bad habang alat lut ngon pi kawan ka bor jong mensim khut ngayarap menta hagini ki prayer center jong ki bawan hang ni hajia ulan snulin ngia ki bun ki bawan naki kenhun niam ba per ngani tu ipi naki pung ba per ma phim ajing bam ki hapo ki pung jong pi ki tu ki dok ha kin jom ba chakawa nganong pi ha ba dan ka wa ka ba pun ki jing bam kin jom ba nang tu ngim la li ai te ban lat ngani tu pi ngam kran asap ni ngakran ba kia ka badai ban lat makin kenti na ka pung chakawa so ba ai ki jing bam ka badai keren ni jing syamar briu berkat pi ulet jing sang kumbang along ngar menchua ngap mi na pung manumi kumno habang ngam la lut na kapap babam yu ngap ipun ban cha partai su dei tang jing it jong Jesus Kristus le wat ya buri ki pop tin jong blai ong tu pi num buri ki pop jong pi tau ba buri ki pop noman ban dei tau ba pla bat i no ki jo kadan kam ban pla de ban pla ya rap ya ki nak kuran nang ni ban bakin umwan syakawa la fikwa bandan kindan hakipung le no ekani namar babun pa si samla ki awan ji sang dami ang tu kil alet aurea itu ki couples ki em aurea e ka bapen snop si khang ni ublai bat ki tu ju ki wan chayeng mane ki wan chaki Sunday school ki wan chki ki tu ju bawan Sunday school pet film jakliaman la kamit ha ka bari kwa barai emla mde bom kwa ban lat akran ni pi kin ong syaram dei bom kwa ban lat madu bom kwa ban lat na kapop ka supen sngob mujang tu kapop ka pen snobang tu re ka pen jat hadian ngala la long beri bajat macam ngala ngam suka su ban imru re ha bau bleu pelat upa yang ni rajing si ban keren rajing syabalai banganum keren namar habakat du la dayap akapop ketu jing roi ong pop kanam yo rung hangta lada pop ka sudan sap ha ka por ba fifniam lei fim yo rung hangta likum no pi lada pim yalap ya kan jing syau bleu sapa ni ka jing kan na piru nangar sapa ni ka jing kan wong balai mem keren ya ka jing syah bangala pelat ya men pop haba yalap yo Jesus Kristus bala syayap ka ding pana ubala pen pong pan set sya ubala mi pat hatu dan borse yang iban pelat na kata pop hatu dan borse uang plano ni pop hatu dan bor pa Jesus Kristus uang wat yalap ya kata ka jing ai ka bam dan bor ban pelat yu beri na pop pol uang piong bangan yai sa kata pop ba kata ka jing ai ka nang yo roi belin
ong om gum ta ong ma phi ki balayap ya ka pop kum no pinang ya em shu kata ka jing ai jong Jesus Christ kam dei ban flash pla pop le sile ya ka ju ka jing ai jong Jesus Christ ka long ban pan mi na we ban pan thamai bari ban transform ya ka karakter jong ban transform ya ka do nut ban pan khut bun la ka jing em ka ba khut de hang tangin em tak ya ka society de hang tang ki we ki brio na ki we ki kun huniam ki bang pat tep yo Jesus Christ kini ya ka jing sha jong kini sha henry la dau tu ju bo ong ngadan ha yeng mani Kristan ka tin si sudah mi uktin ka tin juk sudah ka ba mi but uni wo ya juk slang ya kran lang em ju kran chpang Jesus Christ kum no pi expect bikin wan kum no pi expect ban mi ba pindah ya lap mo ni Jesus Christ bla sha yap udan bor sha nang kata-kata hang takan sapen khut ken ya ka yeng jok trai ba kita ki bakran shisha lagi pulpit ru kendai shisha ki beri ki bal ayo lat soil dia kumno la da ubri umpat yo lat yal dia kumno nut suan mentala da nang lien bantu ban bamsa ban le ki kumno nut ban keren naka pulpit namarkan kesakta yu pi kan dan ka jing penram la da yu la ni tu barang pet i film jakhlia barang le kam aurea hari nda ai keren yu num tere ban keren ngak ngamnut tem syam kan namar bem kate tengah itu kumbang along ngam sngole ra namar boleh la dap sius pa ngam nut chu adu bangalit bang tarai me khat na pa namar ki ai yong sim sun school tengah sim na sim thu ba tak pom ling a bet ngadong pi hap kwet ngong i sunan ni tu yu namar boleh ka pop ko pen le ran ka pop ka yu ngong tendai dau bleu la pen khut shisha ka dan sha pi ka ta jing slor man karan ka jing ai jong bleng abang bangala mangandri umun sim khut kan ka tin jong bleng pet na ka shitish ki Ephesus oblei kumno wang pin pet na ka shitish ki Ephesus oblei u khat sa shwan sha ka ta ka balang ka ba khut ka ba khlam pop at khlam to bia pan to pet na min puli sha shitish upol ki Ephesus nang banin kong khat basau ko ang kumno ong kat kom baula jit yangi u man ba empat pensyang nang rem ya ka partai khanang bangin long ki bakhut bat ki baklam jing duna ha khamat jong u ha ka jing e bat khanang bangin long ki bakhut u khat cha jing khut u khat cha ka jing khut para bangai keren no si ka jing sha keren sudang no menta bat phini i kanan ka jing pen khut ya gi yeng mani kan oi pi kanum chuan chu ban entertain rei mata kalawan ka yo senang ka perthai ban rong ki yeng mani wa gitu ki bawan segi yeng mani ki khna samla kan thai ka riam ru kam idai shu kumba nong hi kumba kata ka kan thai kristan ka ba i chi sha Jesus Christ ki riam ki ba i jeli ki riam ki ba pen ko abrai ha kam dai te kam dai la da pi khu chi sha ka donot balai pinwan segi yeng mani bat ki riam ki ba kibam yadai ka akor ka buram kumjuru kumno pila ban keran naka pulpit lada pidang kerni hau secret pidang kerni hau kuai pidang kerni hau duma pidang kerni hau raja kumno pila ka yeng ka kentang ka bakhut ngon pi pinut se ban bam jing khoi trai bat shisbok duma bat shisbok kuai pinut em pihak ban klaite lada kam ta balai tang ha kapor jing bam khoi trai kam dei se baka jing em tang ha sing sandi se ka jing em kristan kumno nadu Monday hadu Saturday kumno ka jing em jung ngi du lap em gospel ngi lap ne balai banga iet ya kan ni parang nga iet ya ka jat ban riu tau ba iet ya ka jat ban riu de Quran shisha ka jing shisha bat habo blai haba ki briu ki iet yo blai nya da ka jat ban riu wat mut ba blai nya da ya ka jat ban riu la da ka im ha pop pet ki khun Israel pet mata ka jing snam ni ka jela jung ka jing snam ka jing penyap ka jing di buat kelan kidai ki bakam hel di kristan hi mangi hi ni kong ki ba long ka jing khanglat banrung ni ki we ki bri ki bang patep yu Jesus Christ banrung shehima wat la jikaran ki lagi kidang kham em kham bha shu mani kam moral life jung ki kadang kham bha bani tu bakam kristan kumno kan utre ban priang tau Jesus jung pipi ngia pen i ayu kan eu tau Jesus uba shisha Sunday ngila ya let jing sang Monday tu ayu kamdan ngia le politics haki jingtrai haki ai baro ngia le ban anong pi ka kamdan shu ka jing sang ye le ban
penjat yo wei haki jakrang ngi ele ban penjat yo wei haki haki ai mo ngi mdan ka jinga iet ngi mdan ka jinga ma mo ngi mdan ka jinga ma kam dan ka jingi la sutre ya kam jong ublai tang bal aben shat em kam de ka ta ublai ukhat bagin dan gigi yang mani kan ma ban long ka transform ban transform yo briu la da tu briu badan haka tanglang ngidi ban laj ban pelat lut yu ban duai itu badan haka jing haka jing bitar haka jing bamsuk haka kwa berai haki klem ka ai indrai ngi ngim yalap syu ka jing sisam ta sipen sakut yu beri ba undayap haka pop manu ban ajing kan itu kan mau utu ubonong syarai un hak ban ajing kan wat mut ka de haka sngi bisan ong lak ong ne me pet Ezekiel lai pulai Ezekiel apara banga iet fi pila ban dom pila onong nom no nang hap ajing kan chu blengan keren ni ka ega ba dei nang ni berkama mani blai tau ngimla ban mani ban let chau khpa lat tang dau Jesus Christ nang fi ngimla ban let sha ukpa lat nau Jesus Christ ngimla nang fi bingidi ban mani ba yo Jesus Christ ngimnei ban mani blai tau la dan kinu ki pi bu hayeng ki statue jong fi ki ngong fi ki dor blai ki bam dei Jesus Christ khampa ban bu itu ki ai pihak ban mani ba tang yo Jesus Christ nang fi pihak ban let Jesus blai ulang umen sim bagi hak ban mani umen si blai umen sim ba jing sha pimla ban mani ngong fi pihak ban mani tang hak kertang jusu ji duai tang hak kertang jong Jesus Christ amla ban duai hak kanu hak kertang jong kanu manong fi jong ka briu ani jong ki angel pinmani ki angel ongru ani ki jing ki rukhut ki ai rumla ban mani be tang hak kertang jong Jesus Christ ban Nazareth hap kran ki jing shisha ong fi Ezekiel akran syai ngala syak maha mulai bau ai ngala ladangam kran shisha ka jing shisha ngam kran ngam le kan ka jing shisha bat nga sat la yu blai bangan dayak nang ni nga septieng ban let dujak ka dujak wat ki khsuit ku septieng ban let dujak wat ong ka basuk la dayak kan ka do handai ka men sim ka let shamnang dang la kata hadujak mendan jing su spa syu hadujak mendan jing mak pop syu mata kada ngakran me ni jing syangam pisosi na pisngau baru kabalang ka basya kam dei ka ka balang sisa ka de simat ka ba ni kelah bamut ni pai strang pen baptis no yok pediang ni men sim khut ni em ha ka hak jong blai pat Ezekiel lai pulai ong no bar ka ketien utrai ka lawan nanga kada ong ku khun ubriu tu kren ha ka khun ki briu jong mi bat tu ong haki habang awalam ya ka watlam ha kanu kari ala dak ki briu jong kata kari kin jit ya uwei ubriu na pedang jong ki bat kin thong ye unong syara jong ki lada habau yo i ka watlam bakawan hakari uput ya keturoi bat umaham ki briu pat bat umaham ki briu tijar ubayo sngo ya ka jing sawa ka turai bat ubam sut nyau lada ka watlam kawan ka rongno ya u kasnam jung u kan long halor ha ka khli jung u hi ulayo sngo ya ka jing sawa ka turai ndai snap ya ka jing maham kasnam jung u kan long halor jung u hi ndai lada ula snap ya ka maham ula pelat ya la ka mensim ndai lada utau nong syarai pan ndai lada utau nong syarai yo i ya ka watlam bakawan pat umput setia ya ka turai pat kum tai gi briu syam la maham te lada kata ka watlam kawan bat ka rongno ya unu na pedang jongki la rongno yu ha ka jingle bam hok jung u ndai ya ka snam jung u ngan pan na ka kti ki nong syarai pat pi gi nong syarai him syirkai yu blai him syap ting yu blai him syap ting se ya ka bam jukut ngakran ni banga iet jam ndai banga akwa ban peniapat ya peran riban keren ya kajing sisa begin syakti yu boleh kalau akhir kasni pat nyau ang kumta mame ko kun ubriu ngala thung dong syaraya me halor ka ying Israel namar kata tu ngau ya ka ktien na ka sintor jonga batu mahami ki nanga habang ong ha ubaman ami ubaman men yap sisa handai me mem syem keren ban maham ya ubaman nakalenti jong u uta ubaman un yap no ha ka jingle jing bam hok jong u handai ya ka snam jong u ngapan ken nakakti jong mi hanrai lada men maham ya ubaman syapang kalenti jong u bat un pai no naka hanrai pai satya nakalenti jong u un yap ken ha ka jingle bam hak jong u hanrai me lam palat ka men sim jong mi
aku kinong syarai ngadong jong ki balang ba per sengap ya kan ka kentin jong bangin light ba pin light nak jing sa bang ngar ngan light pure pin light ha kata ka sngi ka jing bisan ni kran no ya ka pop specific nice entertain show kran syai ka jing kala mut ba bun ba syong ha ka yeng mani ru empat padiang ru Yesus Kristus empat yo ba bun ba kran ka pulpit ru empat ya kendu Yesus Kristus empat lat lut nak pop ubaya lai kendu yo Yesus Kristus un lat lut nak pop nak jing syak te merau ngam kran ni bangila janai ngar ngam ong bangala janai bau blai unang pen kendu malah kasi ka pop manang kala ka bumut nak wei manang be kata ka jing khut nak wei manang be kata ka jing janai hari am ban sakut syu ka tu ka pop ka balarim ban yaile ka ju keren no agi jing yasang keren no agi yang mani lara pim keren nang pingi keren nang ni ki dok kha jong pina pung kin wan sakawa wat keno pat ba khwai pung e ba yo jing bam ti ki jom be sakawa keren bang asngau it nang ni ngimla ban syakri ngong ni pi ka bun plat kaleng kha kal aku berli keren wat kin kala ka bamut nong din pai shulai kan ki ri bible nong ban be ki men sim man ki dan ki men sim man ru mar blai ki pet pem jakle aki pet aurea ki le ke ai namar ba kena samla bat ki bala taman ka te men sim man pim keren de ka pop anda ki la plam kinum yo syong ki tu men sim man la plakin pen tukut en be akartang jong Yesus pen baptis ki akartang jong Yesus ban pen ngam ki kin mi pat ko mo beri wat ma kin ka jing kha arsin kin e ma ki hima jong blai bat pen i ka jat ben ri jong ka jlam ka la jong i kan ka ba seiso kan eat yo blai bat u blai un ya dai ngi num dan u ban le jubor ya kan ni ka jlam ka la jong i ladang i eat yo blai un ya dam num dan kan ong pin re mata bang men ni wei para banget ilai i kata bakas nam ko ga jing bitar jong blai kan the namar bale ki bri ki mani blai tha hagi yang mani ki mani eat ya ka pop ki wan ra ya ka pop hagi yang mani ong pikan saja ka jing pen kementa nang ni syahmat blai ulang nya ya kan un sapen kelam on sei di bri ki basisha ulah sang sei bet wat keno pat ki wala ya ben ya ko abau blakran ya jing syat tu sedang no onta setting yo blai Hanam tak kaburam jong blai dah like yang ni video dah subscribe mau ngada terang sang ada dua ini bakal jelam yang kali ajung ngini isya kita ki kristan om syuk kanam ki kristan ki ba it si sayu blai ki ba it ya jing khut jong blai ki ba setting yo blai ki ba im ki ba ya lap ya ka gospel nang ki ba it ban duai yo blai ki ba it ban duai nam tak ki beri ki ba it ban le ya man jong ku ba ubah benen tam tak kaburam jong try ya ro you try